Kanigri ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor banpuli phide meri nong kanti walang. Kinigilong kimat ki bokong sanjong ka khubor mata ka step. Pelat ki yang darbar thawan Lok Sabha ka bill ban penthamai biang ya ka kendon an haduk katnu hut ki nong bishar ki di bendan ha ka ying bishar ba khli do jong ka ri. Sedang ka jing bishar benya jong ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC halor ka jing skok ya jing mut ha ka be dei ba ka Shillong Ropeway project ka ba shis pa san hoi klur tingka. Kintu sembut menteri rangba ka jalaw asniaw bhalang dhar ya ka Voice of the People Party VPP ban ai da ka dorkhas chu menteri rangba ha ka jaka ban khot penong da ka jing ya pat ba sha Meghalaya Secretariat. Ki khobor ki babnia. Kayang darbar thawan Lok Sabha min kesngi kala pelat ya ka Supreme Court Number of Judges Amendment Bill 2008 riu lani ka jing penthamai biang ya ka an kanawat kinong bishar ki bendan ha ka ying bishar ba khli do jong kri ka jing thmu jong ka te ka bill ka long ban yok bu kham buon kinong bishar Supreme Court na ka lai phulai ngot ki badan nanta sha ka lai phun nyongut lat no Chief Justice jong ka India. Hau nai jemang menta usnem ka President Draupadi Murmu kala pediang ya ka anro ban bu shushu kinong bishara Supreme Court. Menteri ka Sarkar pedeng bakmi ki kam an Arjun Ram Meghwal uloong bakatei ka bil ka di ka sim jam ka bakongsan baha ka jing persang ban penthamai ya ka tre ka ta ha ka an lawan ra ka bil banyata ha ka yeng darbar thawan namar jong ka jinang bon jing ki mukaddima ki basateng ha Supreme Court. Menteri loong ba kani kan salong ka jingrap ka bakraw ban penbiang ya ka jingduna ki nong bishar bat an salak ru ban penbiang ya ka jingdon kam juki pat nong song snong kari ki beli wat jingrap na ka an ban penyo ka hok jungi ha ka por ka babiang ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kelas sedang ban bishar benya ek jing skau khia jing mut ha ka bai de ba ka Shillong Ropeway project ka ba shis pa san hoi klor tingka ke enforcement wing jong ka KHADC kelas sedang mane jurip ya ka jaka halum Shillong ha ka bala thmuan pentrei ya ka te ka project kani ka jing perkhat jong ka KHADC kala mi hadin ka jing kendo ekran hapring Chief Executive Member CEM ka KHADC uba Winston Tony Lingdo bar ka Joint Action Committee JAC ka ba persya ya ka Shillong Ropeway project ka President JAC ka kong Deborah Marpanyang ka ong ba ka council ka ay ya ka jing pentikna ba kansele e ka badan kam andalayo e ka kaipot ka babnya na ka jing sorjamen ka JAC ka lapan paw ka jing sngokya ka bajur halor ka jing ta e ki telong bat ya ki klaw ki betap lada pentrikam ya ka Shillong Ropeway project kalapan sngoro ba ki jaka halum Shillong ki di ki bokongsan baha ka bapembiang ya ka bat ki wei ki jingnan kambal ai da ka mariang wala ka GAC ka ai ka jingkersan ka pura ha ki kampen roi ka yeng persya apa di ki no ki jing thmu ki babo ya ka saudong saukun ha ka jing sir kam tamme ha ki jaka ki badan kambha Office Rekam jong ka Meghalaya Pollution Control Board MSPCB kala no bakala syather petrol bom min ka janmin hadin berlaingut ki brio ki batap ya ka dur khamat bar ki bamla setiapan itu klay rong haplau jong ka office ki pulit na lat mukra police station bar ka crime scene unit ki let mar sya ka jaka ban penlong ya ka jing tokin ki dur ki bapaw ha ka CCTV ki pen ya armut ki brio ki ba isyan khamat ki bala rong haplau jong ka office ki la thangi petrol bom bat ka bang ka office hashwa bakin pet grat da artli ki scooty member secretary jong ka MSPCB Dr. GH Chirmang uang baladep ujor ki bor ka an halor ka te jingja bat amshim ladan mensaw bat kamshim ladan kanu ka jingdo ha ki record menta ki pulit ki dang tokit benya ya ka daw tanrai bat ka jing thmu ka bari halor ka te jing kawang petrol bom bat le si yo ka don jinge dei ba ka jing ngap bishar halor ka jingti mapok po khandau ha lom serman kanoti Eastern Hill University ne hu kala dap ai ya ka no objection certificate NOC ya arngot ki professor jongka ki bathmu banyakon ha ka election chiteng samoi na Shillong sha ka yindar ba thawan Lok Sabha ya ka no objection certificate la ai sha Dr. DRL nongat na katanat puli Khasi wathmu banyakun na kaseng NBP bat sha professor batskem merbo na katanat puli political science ubathmu banyakun na ka ticket VPP katulong khubor ka thu bala shim ya ka te rai ha ka jingelang ka bukar ke jo ka nehu executive council menta bladep yo ek NOC boro armut ki ketong ki lala banyalap election lat lu na ka benta kan ka jingi khon by election la ban kan mau
biang hang ni balahap an penong ya kani ki election namar ka jing klat no ka bakindet kan sanjong MP na Shillong u Dr. Ricky AJ Singkon. Kani ki khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Kani ka khubor ka wanchpi na ka Akashvani Shillong. Sembut Menteri Rangba ke Jela buat senyau halang dhar ulakan tu ia ke Voice of the People Party VPP banai dah ke Khasi Menteri Rangba konat ke sangma hak jakaban khot penong dah ke jingat pat ba Syam Meghalaya Secretariat hak hendu terik unai lar hak jingat keranjung beginong pathai kubur min ke sengi ubat dhar ulong baka sorkar ke long bala kloi ban syong ekran halor ke no ke mat jinge ke bai dei biki pat ba ia ke ba kaliang persya ke penpau na kaliang jung presiden ke VPP ubat Arden Miller basai umon ulong baka jing temu jeng ketika jingat pat ba kalong man penpau ia ke jing sengu sosat ki pat ba halor shibon ki mat jinge ki ba syem lala ban penbet ubat dhar uyai ban ba bon na ki mat jinge bala pensngau kila don menta ha ka me jinge keren na kaliang juga sorkar ba ula bu jingkili balai ba hab banda thau politics ya ka wei pa ka wei ka mat ula khot ikinong elam ka VPP ban wan ye kendo mar khamat bat menteri rangba Menteri ke Sorkar Jela ubadairu MLA na jirang constituency uba sosna sotun min ke si ulalit pli pat ba ka madanya le akai football artificial turf ka baningkong hari boy district hamadanya le akai umbuda ia ketika madan football lasna ha ka jing pulut pensep ka bala kot sha ka shipho point khandai lai klur tingka ia ka bala baitingka pura da ka Sorkar Jela lakmi lenti bakatai ka madan kan sa long ka ba mentoy shibun ban kentiw ka football bat penmi ki riudon sap ha ka tai ka jing le kai we mali ka nong po ba miral bons e mula don lang ha ka jingilang kum kongsan ba ar rengkat ba ki we ki officer sorkar kinong elam snong bat ki pat nong snong jong ka thi ka than an khmi ya ka tai ka madan football da ka committee trekam hapo ka jingilam jong deputy commissioner bat ki we ki khot kin thop ya kinong elam na ka snong mauro bat na ka snong buda haka jingkran jung ba sostan sotun ulai ka jingiro ka sorkar MDA 2 ka bala yo ijinga ya ki jingnan kam jong ka Jela lapun ko ka program da ka jingir ka football penbernya hapadeng ka team MLA 11 bat ka officer 11 Kinongpang ki badan ya ka jing shitom khlai ki besong basa hawas jak Khasi Hills kila bo ki jing ka para khmat ka Sorkar Jela bar ki nong mi khmat pat ba ban bo ya ka dialysis unit Nongston Civil Hospital da ka ba pungpawi ki jing e ki ba ki mat namar ka jing bam don ya ka dialysis unit ha ka te ka hospital kinongpang khlai ki ba na ka snong mau et rambrai motion road ban Nongston ki haban net yang ti sharu Shillong la ni mairang ar la ni laisien ha ka sitayo bar ki haban penut pisa shibun rengkat baka jing tha jing jirem ka met ka basitom ikom philamon langren iba na ka snong mau et ilai thu ba i haban ni na la yeng na du dang step ngam bat i haban shania haki parlok banyak jaka sa ashwa ban le dialysis hamairang sai wei pa inong pang iba kerteng i kong kinti bahon mauli i ong baka jingbon brio pelat kawan ra shibun ki jing e banyo le dialysis haka por ka babiang kamashwala de bo ke jing thu ban bo ya ka dialysis unit Nongston ba kala shu sa teng klem poi shai hadin bu MLA berem ka Nongston uba Macmillan bersat ulah kut no ka samai trikam ka Sorkar Meghalaya kala play ka online registration na kamta ka scheme laptop award jong ka ya kisam la puli ke bela pas bah ka board examination ar pun rio ka registration kan play hadu ka laitrik unailur but an yang keteng jugi samna puli ki bela pas bah ka embos SSLC embos HSSLC ICSE ISC but CBSE class 10 but class 12 kitu ki bela pas ICSE ISC but CBSE kidi men long ki samna puli ki ba shong school ha Meghalaya kato gani ka khubor kala kut pakalawan shpi na ka Akashvani Shillong sa shipor kata ka por prabaje mini so ba ka Delhi station na ka banta ki wei pat ki khubor kani ka Akashvani Shillong so haban amantai ki khubor na Delhi